ngawan ban ai kublei yapi ibriu ke jung ublei ha ka keteng ke jung jisu ba inyo ka jing hikai bat ka jing yalap ka tin ke jung ublei bat ka tin ke jung ublei kan kor kuingi kan tiningi kan yalam yangi ai kublei I yapi baro ka keteng ke jung jisu nong penim ka kubor hakani ka janmit ka ba menta ka long chapang ka jingiap kadai ka wei na ki sermon ki bom ju pau khmat kadai ka subject ka bom ju pau khmat tien rei amdan palat ka batikna banya ka jingiap amdan palat ka bom tikna banya ka por bayap no kata ka long ka jing shisha ka jingiap ka long ka jing shisha ka ba khrautam jong ka jingim ngi shampang ba ka jingim ka dei tang ka jingyai linti nadu ka por ba kha hadu bangina khlat no ka kitab u Ecclesiastes ka lenong ka bapra ka khot ka bapra ngipat Solomon utho ubriu umdon bor hakasni ka jingyap umdon bor ai ruam banya ka sni ka jingyap dikentin yung siat Spurgeon latib yu kum uta u prince of preachers wang ini kikentin he who does not prepare for death is more than an ordinary fool. He is a madman. Uta ubam penkre ya ke jingyap. Ukham palat bani ubabit. Ude ubri uba klebit. Ude ubri uba lamwir. He continued yung John Newton. Wang, we are in the land of the dying. We shall one day be in the land of the living. Ngidon hakari kabayap ngidon hakari jong kibayap ngin sadon hakawai kari kaban ayang ngi ka jingim kari jong kabaim kari jong kibaim kitin khaddu jong Joshua ki khon Israel hakalanong ka baar pulay mo hakmi menta hakani kasngi ngalek no ha kalanti kaperthei baro kawei ikentin jong Martin Luther wang uway pa uway ubriu uday banle yaki artli ki ai uday banle yala ka jong ka jingay uday banle yala ka jong ka jingyap ni bakli yala ka jong ka jingim dan ki baong death is the number one killer ngimtip te yakarta jong ka jingim ngiday banlong lakloy banyap hakanu kanu kapor kum kibriu kaktin jong ublay ke hika yangi kabangi sepet kham sedin bangi hapan penkre man la ka khlimat Matthew Henry waina ki Bible commentator wong kadai kakam jong ba man la ka sngi ban penkre ya ka sngi ba khaddu jongi kadai kakam jongi ka ba man la ka sngi it ought to be the business of every day to prepare for our last day. Dr. Nelson Bell, missionary sa China, uktaw kurim jong Dr. Billy Graham. Wang tang kita kibalapan kre banyap, kilong sisa kibalapan kre ban im. Wayu kraw jong ublay utho. Wang do not expect to repent at the 11th hour. You may die at 10:30. What up? What kmilinti ban klabamot aduk khatway biji. Pila ban klab no shipau siteng. Ka jingim jungi kam tikna. Bon ba ki pensyong nung rim yu tu nong kam sniu. Basana pna lembat u Jesu Christ. Lara pipuli hau Lukas arpulai ka lenong. Kaya tu ingi wong ko Jesu kan mau nga anda me pai hakahima jung me. U Jesu ang yu tu sisa nga ang kami hakiri sri menlong lembat nga ha paradise. Menlong lembat nga ha paradise. Kalong ka ba tan ko kibri ko jung ublay wat sim nuksa na uni. Banyo ay kabakum kinikalat. Kalong ka ba sisa banong ngan sa penkren ng alat teman. Ecclesiastes uang we have no control over the day of death. We have no control. Ngimla ban bat, ngimla ban sensyari ke sni jong ke jingyap.
Ka jingiap kadai ka jing klat jong ka jing im. Kadai ka jing kenyo ka jing ino jong ka jing im. Shu ka jingiap kadai ka jing kela. Na ka ba ai jing im sya ka bam ai jing im. Mentangi im ublay u ai ka jing im. Bat nangilayap ai syu ka jing im. Usimno ika mensim jong isaladehi. Ka jingiap kadai haba uklong snam usange no. Haba ka jing kal ering mensim jongi ka sange no. Bat baka met jongi ka tenen mla syu ban kun. Ka jingiap kadai ka jing panya klat yaki lightly jong ka jing im jongi ubriu. Lapanya klat no ika met. Lapanya klat ika jing im. Lapanya klat ika mensim. Body, soul, and spirit. Bat ka jingkeli kami hangi ko kibriu ke jublay. Hakarta ka bakat no kibriu ki yap. Kata kalong ka jingkeli. La keli ukna ila ka kimi. At what age do people die? Karta bakat no. O kaong kilet celum jingtap. Let how yaki jingtap baro. Kilet how. Bat habula let. Wanra ka jupap uong. They die at all ages. Kiyap hakirta barok. Kabamot ki khlong ru kiyap. Ki khna ru kiyap. Ki samla ru kiyap. Ki rangba ru kiyap. Ki temen ru kiyap. Kabaar ka jingkeli. Katkum ka Bible. Haba ubri uyap. Kamensim bat ka jingim kilet chano. Ka spirit bat ka soul kilet chay. Katkum ka Bible nginiapet. Ka spirit ningkong Kalik pai pat sya ublay. Ka spirit jungi. Namar ba ublay ulo persan mensim po jungi. Usimno sya ladehi. Iklesis dis kelenong ka bakat ar. Gatkot ka banyo. Wang bat ba ka mensim ka pai sya ublay ubala ayaka. Kabaar. Habakumta ka metpat kan lechai. Kajuhi kini kelenong. Kadkhot ka banyo hi bat ba ka domet ka phai pat si ka khando. Kani ka met puot jongi. Ka lech ka khando. Nama ka domet nilong si ka domet ngini phai. Ka jing empat ka sul. Katkum ka Bible. Ka gospel Lukas khatnriu ka lenong. Ka lech ka way jong ki artli ki jaka. Ka lech ka way na ki artli ki jaka. Ka baningkong. Kani ka mensim. Ka jingim ka bayap. Kani ka sul. Ka balepop. Ka lech sya dujok. Khatnriu ka lenong kadkhot ka ba arpulay Lukas. Hang ni loong sepang ka kren sepang ruspa baru Lazarus. Habdujok uniu ruspa ulo kemit yalaki kemat. Haba ulong haki jingkor dit. Wow. Ka dujok pleng kadei ka jingkor dit. Jiunom hangta. Ulay iyo Abraham na jengay. Bat yu Lazarus hakasyadam jung. Ka dujok kasul jung ubriu ka don hadujok. Namar ba kamyaj badublay. Kamim badublay. Kalepop. Kabaar kasul jung ubahok. Kajingim jung ubahok kalecha paradise. Kani kalenong ka ba khatnriu ka khot ka ba arpuar. Kalajati ba uta unong krong ulayap no. Kamut Lazarus. Bat balaba no yu daki angel siya kasyadam jung Abraham. Ulalay ja paradise. Udana paradise. Uni unong tu uway na kinong kam sniru. Kamensim jung ukadon lang ha paradise. Namar ba ujisu Kristus uang ha kini kesngi menlong lembat nga ha ka paradise. Kumtangi syampang. Baki priu ki balayap. Klam ujisu Kristus. Klam kajing panim. Kidon. Hapok hedes. Ki ut. Ki jenjar. Bat sepenpong dah kawai pat kamet. Bat ibriu. Ki bompat mat. Ki belamat yu Yesus Kristus. Kamensim yu ki kadon ha paradise. Ka jingkeli ka balay. Ka ay ka jing snow ublay.
Happening ke jingiap ubahak bad ubamhak. Ublay usno kumno. Haka jingiap jong kini ki ar ki brio. Ka Bible ko ong habayap ubahak. Ublay uong ka jingiap ka bakordor. Psalm 6 kat riu ko ong kadkot ka bakatsan. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Ka bakordor. Jong ka jingiap jong kiriu khoj. Kalong ka bakordor hado kata-kata. Ka jingiap jong ubaman. Kitab Ezekiel lai pulai kadkot ka bakatway. Ngap ublay uong kumnui ka jingiap jong ubaman. I have no pleasure in the death of the wicked. Ngam dan kata kajing sngop ha kajing yap jung ubaman. Handrai bauta ubaman. Un paino nakalenti jung ubat ba un im. Kajing tiit klong snam kajung ublay. Kalang bauway pakaway baro kibalepop. Kin paino siya ublay nakalenti baman jung ki. Bat ban pai siya ublay. Ban le iki an jungu. Ban kongu iki an jung ublay. Ban imno ka jeng im ka bakhut ka bahak ka bapansung bahayo blay. Jesus Christ uong ini kikentin ka gospel u Yohanes kan riu ka khat ka ban riu. Uong at lightly ki ngangalong ka lenti ka jeng shisha bat ka jeng im. Hakalanong ka bakhatway ka khat ka baar pusan uong along ka jeng mipat bat ka jeng im. Hakalanong ka banriw ka khat ka balay pusan wong along ukpu jong ka jengim. Sngap u Jisu lightly ki ba ukran ulong ka jengim. Ngiapan pai siya Jisu Christ ban pediang yu ban yo ka jengim ka babam jukut. Haka kitabu Ezekiel kalanong ka bakhat pra ka khat ka basaw. Kaman sim ka bag lepop katahi kan yap ong ublay. Lada kamen sim ka lepop. Mdan jaka ublay ubitar. Namar baki lepop. Upol hakasiti si Nongkynrih. Kalanong ka bakhaksan ka dekot ka baarpu ong nababaro haw Adam ki yapno. Hendrayaw Chris en pen im ya baro. Ngilong ki pelayapno. Kamen sim jungi kalayap. Nadu Adam. Haduk kani kaya ke generation ka bamenta nilayap no upola puk tho skinong room like lenong get khot ka baat pulai wong for all have sinned and come short of the glory of God nila lepop bat nila dulen ay ka buram ka jungublay nila lepop kenmau nila lepop nila rem lupa ka jingkeli ka basaw lanungin kala ka bumot Lano ngin kala ka bamut kakum ka Bible ka jing kala bamut kadai menta kam dai la sai kam dai shibit ka jing kala bamut kadai menta ngap ki kentinu pol hakinong ethen hakalenong ka bakhat nyo kam ki apostol ka khat ka balai pho pol u yalap ye kinong ethen ublay u ang menta u hukum ye ki briu baro keleng ban kala ka bamut. Now is the day of salvation. Menta kadai ka sni jong ka jing kala ka bamut. Lara pios ngau menta ya kani ka khubor. Kala ka bamut pai shu blay. Pai shu Jesus Christ. Ong Jisu ngalong ka nong pop ngalong unong pop. Tau thamai no yanga. Ngan ino ya ki pop baro. Kijing melin besniu baro yarap yanga Jisu. Yarap yang Jisu. U Jisu Christ. Uban ye ke jingkala ka mamut. Wong lemda pi kala ka mamut pi barok pinjot no ko ki Farisi ki Sadusi ki nong tho. Lemda pi kala ka mamut. Ka jing tip jung pi kambyang. Ka jing wat jung pi yo blay. Ka jing wat jung pi ki jing tho kambyang. Pi mot da kitan yo jing penem. Wong em. Lemda pi kala ka mamut pi barok pinjot no. Ko kibriu ke jungu playa ke ni ke state jongi. Lemda fikla ke bamot pinjot no. Katkum ke Bible. Lemda fikla ke bamot pinjot no si nom. Ki apostol haba pin puli ke saw gospel
Hau ngi puli ki kam ki apostol ni syam. Ki ban ba, ki stress ba ki repentance, ke jingkela ke bamut. Haba Petras uyang hakilai hajar ngut. Uyalap ye ke gospel. Bau Jisu layap la tiap pat ulami pat. Kialap ye ke gospel. Ola dungak ye ki beri olai hajar. Kila pertaku Petras ke ingin le. Habang Elias no kuntang ilalong kinong pop kai ke bagin le. Petras nengkong neng syap ke bami na ke syentur jengu. Wang kelak ke bamut. An penbaptis ya pi. Bat kabalai enyo ka jing ai du mensi bokhui. Ka siti sikinong Hebrew kelenong ka baar ka khat ka balai. Hang niu nong to sik Hebrew wong how shall we escape? Kumno kan yin lat him if we neglect so great salvation. We neglect ya ka great salvation ngilalendat. Ngin lat him kumno ngi kentaj ya ka jing penem. Bat ngi bo teng. Ka Bible ka klamong sibet men met. Rasyai hadin sisnem. Ka Bible ka ong menta haba pios ngo ye kan ka sur jung ublay. Menta haba pios ngo ye kan ka sur jung ublay. Pen kre wat bu po hadin san minute 10 minute. Pen kre ila ka jong im. Now is the day of your salvation. Ka JINGIAP kalong ka jing shisha. Ka bakrautam jong ka jing im. Ka JINGIAP kalong ka ba shisha. Ka bakrautam jong ka jing im. Ka JINGIAP kalong ka ba tikna. Ka ba tikna mlan mla ban bat ye ka JINGIAP ko kibriu ka jungublay. Ngalaong mene ye ki kentien uni uru krau jungublay usi et spojon. He who does not prepare for death is more than an ordinary fool. He is a madman. Udbriu ubalamir. Ubaklabi. Haba pios ngau yang abang yalap menta. Wat long kum kibit. Wat long kum kiway. Long pi kibatip. Kibatik nabha. Perkhat yala ka jong jengim. Ngiem hakari kabayap. Ngiem hakani gari jongi kabayap. We shall one day be in the land of the living. Ngin sadon nakawi gasngi hakari jong kibaem. Hatu upol do umensim bokot chumtho. Ba ka jinglong trasnong jengi uong ikinong Filipi ka kalong na beneng. Ka citizenship ka jinglong trasnong jengi kalong na beneng. Uji suong ngan lekno ban penkre ya pi ka jaka. Bahaka bangalong mga piru pila banlong. Ngapan kre ya pi ka jaka ka bajunom. Ngilong tang kinong songwai, kinong yai pilgrim, kinong yai lenti. Ngin kan mau ha kanu ka minit ngin yamno. Uklong snam un sange. Wat ong andadap san pausnem, sau pausnem. Laban day sibet min mit. Kajingkeli syuk kami ke ai ga gospel. Ke ai kini ga gospel bangayalap. Upol laki nong korenu tho. Katsan kalenong. Kadkhot kabalay bat kabasaw. Upol uang kabaningkong u Jesu Christ ulayap namar kipop jongi kat bakum kijing tho. Ulayap namar kipop jongi kat bakum kijing tho tunget ya kani kabaningkong. Kabaar latiap yu. Nget balatiap yu. Bat kabalay lapen mi pat yu. Lapen mi pat yu. Hakabalay kasni kat bakum kijing tho. Nget bau Jisu layap. Nget bau Jisu latiap. Nget bau Jisu lami pat kat bakum kijing tho. Lala pinget an pen emi. Dai nama kata-kata upol. Ucalan si kinong rom. Hakalanong ka baningkong ka bakhanri kumunang yalap. Uang, I am not ashamed of the gospel of Christ. Ngam leran.
Ngam juleran ban yang ban yalap nam tau Chris. Yaka gospel lu Chris. For it is the power of God unto salvation. Power of God unto salvation to everyone who believes. Kadika bor ka jungublay siya ka jing penem. Haway pa kaway ki bangay. Lada kingat kinyo ya ka bor ublay siya ka jing penem. Kinyo ya ka bor ublay siya ka jing penem. Kinlong ki kon ki jungublay. Hakiway pat ki kentien. Lada pimpat pediang ya ka gospel. Pimpat yo ya ka born again experience. Pinumpat yo kata ka bor. Banlong ki kon ki jungublay. Ngap yo anis open scam. Hakalanong ka baningkong ka bakat ars. Ngap ha. But as many as receive him. Kita kan ki bala pediang ya Jesus Christ. To them give he power. Hakitaw la ay ka bor. To become the children of God. Bakin long ki kon ke jungublay. Uay ka bor bangin puli ka Bible. Uay ka bor bangin iit yo blay. Uay ka taga bor bangin laban kelabat yay kelabat yay kela. Namara ka jung im jungi kibriyo. Ka repentance kam jukut. Ngihapan yay kela. Ublay uay ka jing ay bangin yay kela balay. Bangin lalong ki kon ke jungublay. Handrai kini ke donut mau ke donut Adam. Kamla ban pediang ya kijing ong kijing ublay. Ki hab baik hakini ke sin of procrastination. Haka pop jong kijing boteng. Yanis hakalenong ke siti beningkong san kalenong. Kadkhot ke bakat way bakat arwang. This is the record. Kani kabangala record. Kabangala bu jingkan mau. That God had given to us eternal life. Ublay ulaay ngi ka jeng im ka babam jukut. And this life is in His Son. But kani ka jeng im ka long bet ha ukon jong u. Ngiyo e ka jeng im datang ha ukon. Shushu uwang utaw badan ukon udan ka jeng im. Utaw badan ukon ublay umdan kata ka jeng im. Ngidan kami ka jeng im ka babam jukut. Lalang imdan yu Jesus Christ. Lana ay ka jing im ka jungi. Ngihapan penkre, ngihapan tip menta. Haka jing syay jung kaktien ka jung ublay. Kaktien ublay ka long kasyarak. Yakini kisin jam ki jungi. Bangini iya lade. Kalong kayit kami. Mentangi hapan tip. Kakerteng jung akaladon em haka book of life. Ngihapan tapan tip. Lagaladon em hakani ke kitab jong ke jing im. Ujo uya ni sutho akalenong ke baarpo kitab jing penpau ke dekot ke bakatsan. Whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. La bread usi ke punggading. La umsyam ublay hak akhir ke singi unplit ke kitab. La da umdon ke kerteng jong pi. La subret baik si ke punggading bad usaitan. Jiwnam la jiwnam. Oh ngiba kli yala ka jong ka jing im. Ngiba kli ngimla ban keno yano ro. Ngiyap hakiru kam baper. Hakijing accident. Hakijing shitam baper. Kajing yap na kijing pang baper. Kajing yap kajing accident. Ki baper. Nakijumay, nakamaryang. Ki kena kiyap, ki samla kiyap, ki rangba kiyap, ki temen kiyap. Dahil naman kita kadaw, Jisu ay kini ke Great Commission. Kajing pa bakraw. Uang ki katway ngot. Haga Gospel of Marcos, Kynpham kalenong. Kadkot ka bakatsan. Kilat sika pertay. Yalap, yaka Gospel haki benriw baro. Let sika pertay. Menta ko kibaid ki jungublay. Lingba kini ke media. Piyos ngo. Yaka gospel hakini ka pertay. Bat kani ka gospel anyayalap. Bakan long ka sakhi. Yaki jaj benriw baro akini ka pertay. Kaay ka banja. Lalaki briw jungublay. Kikentat yaka gospel. Kaay ka banja. Khot ka bakat riu. Jisu la keren sai. Sngap ha akan khot ka bakat riu. He that believes and is baptized
Lada ungaj uta ubangaj bat yo penbaptis an penim. Uta ubangaj bat yo penbaptis an penim. Hari uta ubangaj ularem lupa. Yo piong bangaladon nakiniam. Ngaladon lakajong ke background. Kalau ke basno tenat bapindon hala kijong kijing kerukom ngej jong pi. Handrai menta ngidon ke ketin ublay. Kabangi kum kisakri ke jong ublay. Ngihap panyalap ya kini. Kum kinong kit jens im jong usim kisim baru try kitry. Ngiyang panyalap ya kini ke gospel. Ujisu ladap ong lepa ladap hingej padyo penbaptis an penim. Lada em an penrem ya kita. Ujisu kres ke gospel ke jong Yohanes khatsau lenong ke khat ke benri wong. I am the way, the truth, and the life. Ngalong kalenti kajing sisha bat kajing imdi. Kalenti syabeneng, kalenti syokpah. Kaniam kamla bane ai ruem. Kaniam kala ban yetu ingi syapang ublay. Ban hika ingi syapang ublay. Handai ban yekendu ya ublay. Ban tip ya ublay. Ban yo ya kajing syamsim matamai na ublay. Kadon kam kata kajing yekendu jongi shimat badu. Wang along kalenti kajing sisha bat kajing imdi. Habang idon yu Jisu. Habang idon yu Jisu. Niyo e kajing im kababam jukut. Omdan ubawan hukpa. Henry tang danga. Ngimla banlej haublay. Dakido kinukilat jintip jongi. Mdan manu balak ban ra yangi habneng. Daitang hu Jisu Kris. Ubalong kata kalenti kajing sisha bat kajing imdi. Tungin pen kre ila kajong kajing im. Ko gibriu kajong ublay. Ngin pen kre ila kajong kajing im. Ban IT hakene gemit. Ban IT hakene ke John mit. Beli ke dok nuot jong pi. Beli uji suang hakimi ngayang kajing kang bat ngatit. Mentau dang tit. Pala dapin pli wangan wanrung hapo jong pi. Bat ngane khawai mit lambat pi. Hakimi ngayang kajing kang. Omla ban lek bor ya pi. Handrai ukhat ngubha. Bapin pli la kajong kadon nuot. Compare na kanu kaniam. Pilong compare. Handrai to snow. Ya ka khubor ka jung ublay. Snow ya kini ka khubor ka babha ka jung ublay. Ka ba ublay upan snow ya pi. Snow ya kani. Batle ya kani. Ko kisamla kantay bat senrang. Ko kirang ba. Ko kilong kami. Ko kitamen. Hai shublay. Hai shublay. Wat pi ublay kat badang laban syam yu. Kerpat yu. Kat baudang hajan. Bat ubaman un petno na kilenti jumpi. Ko kibriu ki jumublay. Ngilong tang kinong yaj wir. Tang kinong yaj pilgrim. Ngin selek no siya katakari kababom jukot. Ngidon menta hakini kari kabayap. Tungin penkre ke jingiap. Hakanuma ke khelemat ke jingiap kanwan. Ke jingiap kanwan yang asyimat. Kajing yap kanwan yang ni shimet. Ngimla ban keno yano. Ngiyap ban keno yalade. Hanre kini ka khubor ka babha. Hanre kini ka khubor ka babha. Ka ba pentip yapi. Ka ba pentip yapi. Ka pen iba ublay wi yapi. U pentip yapi ba pilong kinong pop. Bat ba pimla ban let chibneng. Lemdapi pediang ay ya kajing penim. Nilarem lupa. Diang yu Jisu kumunong penim. Pinyo kajing im go bethamai. Penbet ila kajong kajing im. Hai yu Jisu Kris. Kop yu da kadon nuot baro. Ongalong kanong pop. Lakai nga ka pop. Try Jisu is na nga. Try Jisu is na nga. Kat nungot na pedang jung pi kini kapor. Pikaloy. Ban IT ila kajong kajing im showblay. Kat nungot na pedang jung pi. Pikaloy ban ong try. Siyemi nga kini kakilimat. Bayo sibet adin sikenta. Ngamdon siu hakini kapartay. Ra ay kikti jumpi. Ra ay kikti jumpi. Ra ay kikti jumpi siya ublay.
ong try nga don hangi benbuat kini kijing doai ong try is na nga ngalong unang pop lani kanong pop wan na kadon ut jonga thau thuma nga pen kalay nga labak nagani kijing im kabarunar nagani kijing im kabapop nga pediang yemi Jisu tho ika keteng jong ka kitab jong jing im jong me pen kalai ka don ngot ka jing im jong paro nga kular bangan yat bat me ban im bat me ban but no yemi ha ka jing im jong bah ka numa ka kelemat ben shim nga ngan long lem bat me ha ka paradise ngan long lem bat me ha ka paradise Ganwan hakahima ka jong mi. Ngamla banwan hakahima jong mi klem mami ko try. To isna yanga. Kurku yanga. Pensek bor yanga. Nadu ka ni ka klemat. Pensle yanga. Banganum let syu ka partay. Nganum sim syu yek tu ki ki basniu ki be ijli jong setan. Andre nga kloy ban dem ki kho siu jonga. Ban wat ka khmat ka jong mi. Bat ban yai wah di kakamat ke jomi. Haga keteng jong Jisu doai. Amen. Ublain kurku ipi bat yai sengap ya kini ke channel. Pej ya kijing hikai kijing yalap hangtu. Pinsiam ki bokodor hadu kata-kata. Ki ban yarap ipi. Bapinang san syu show blay ban tip ya ublay. Kalong ke ai kabas ngutan natam ha kijing im jongi. Tungin pen kre. Ban yo ika jing im ka babom jukut. Ngin rikop ila ka jong jing im. Ngin bat skem ya ka ublain kurku ipi. Amen.